Ban pynsah kynmaw ïa ka jingrakhe ka aïom Christmas, ka shnat treikam jong ki kynthei ka seng HNYF seng kmie, ryngkat bad ki dkhot ka seng HNYF jong ka jylliew 20 Mer, ka la sdang ïa ki kam babha jong ka da kaba sam ïa ki nep ki tung sha ki longïing longsem kiba duk ba kyrduh, kiba shong ba sah ha ka thaiñ 20 Mer kum ka jingai sngewbha ha ka por Christmas. Ka jingsam ïa kine ki jingai sngewbha ka la long mynta ka sngi ha ïing dorbar jong ka shnong Paham Mawleng. Bad haba ai jingkren ha kane ka sngi, i Pringsibon Kharmuti, i Secretary jong ka seng kmie HNYF, i la ong ba kane ka dei shi bynta na ka jingïarap jong kane ka seng ïa ka imlang sahlang, kaba pynpaw ruh ïa ka jingrai kut jong ka seng ban shakri na ka bynta ka bha ka miat jong ka imlang sahlang baroh kawei. Kine ki jingai kiba ngi ai sha phi ruh, ki dei tang kiba khyndiat eh, kiba rit eh, hynrei na ka liang jong ngi ngi kyrpad ïa phi ba phin pdiang da kaba kmen. Ka long tang ka dak kaba ngi pynpaw ïa ka jingïeit, ïa ka jingïasngewkmen lang, ka jingïatylli lang kum ki paralok, ki parajor, ki para nongshong shnong hangne ha ka 20 Mer, ha ka jingpeit ka jingkhmih jong i Rangbah Shnong. Te ngi ai khublei ïa phi ba phi la pyllait khnang ïa kane ka por ban shimti ïa kane ka jingai kaba rit ka jong ngi na ka seng HNYF Women's Wing.